hala gejong ki balang namar kini kejingpang pandemik kari kejongi takane kalong kejing seng kabaar jong kene kasngi hagajing dei bat kabalang malki hagba ki prabangai ki besyong hagadong nong perop lomalang bat kiwe ki besyong sekiwe pat ki jaka kat kumbale benta ila banewan lang bat ro bakiwe pat ki prabangai ki bamdei na kini kidong kini page na ka live screening ipadeng subhai pi baro ki prabangai bai ki jongi ki bala ban poi syagane ke jinga senglang hagane ga no phai sngi man yo e gane ke jing mane ke jing sekri lang jangi baro teng subhai ye tamen mersan khot komti balang humjo bat kerpang na kamata i Reverend SF nong kanri ibadai ban sami gaktin jong boleh padeng jongi ibalawan nado negathan rani kor an ai gajing sikri ban sami gaktin jong boleh padeng upai lang jongi hakane kabalang pastor Doba distrik kebelalong manin galap priang singobhai phi kum visitor nasebar jongga distrik pat kumjuro hakane kapor ngakong chairman pedeng singobhai phi nakaliang ga distrik pat kumjuro nakaliang jong kabalang i Reverend SF nongkanri imdai syu ibarang wan thamai ilawan teng hakane kabalang jongi ban ai gijing sekri ban sa mi gaktin jong blai hakipor ke balai no je ladadon gano ka cipni thu ka bai i Reverend F nong kanri isaudan kam ban ai ila ban le kata onda ila sim ye ka benta di swabing ni ai sekrang tuang ini pendem hagajing duai o kpa jongi bo beneng try ki met ki bsim jongi khli ka balang ka bukhu ka ba mera jit mela pan kerpang na ka prathai balong ki khun ki jong me balong kata ka kan hun ka pakerpang pat ka bukhu ki jong me ai ngoi me na marane ka po ka ba mela pnio ingi ya kaban wan na yung kapakantang jong me ban syakri mane me ban yoro ya kakubor nagaktin kabakut ki jamela bo syakri u jome tribe itu isna yengi doan i ya laga jong kabalang do don rangkal lemban ni na do gasdang hadu kabakut aga kerteong no im yengi Jesus Christ pan ikini baro amen. In sedang ia kena kejingnya senglang jengi dah kebangin yarwai ia kejing ruai keba cispa sau pulai bat hadin balakut kena kejing ruai kerpa di mastar lid Jepang iwe nagi dekot komti balangkat kum kepurkam walaupun bej in soba ban sim ia kebenta ban pulin keketin jong bulai bat ban duai on i kasion kum kayor lahang ne tingit kan mi ro lawai da kabor bakhuj ba pernai de hapadeng kanam long beswai kan ting shine kat kasngi kan ko hok ukris utrai unong ba kli chongi baro lai tali kot
na ka chingruai ka ba chispa sau ke ulai. Seyon kung kayor lahang nitungit kan miru lawe nakapor bakut bapernadi apodengkan long baswai kan tengshan kat kasni kan kup kahok u prisu try unong bakli jongi kadai ki jenjar ding puna shiar tahiban bud ya kani aingan syak skau pa kashi tam ngam benut ai bor ngan yan ngan kermens kem la shaka kading ha kapakut chiu nam ngan shem ya u blake lem jing ting you nong pentungen kuto ai ka ching shai hari klau ka ding bakular hi utrai min sim u play batau nari shamrau u parus im shari Shaneng min sngi ul o min mit kading yo ba klalat kule. Để xóa bên đây lại lang chụp lại cái dính đuổi, mình ngầu cắt tu cắt này ki kintian na kaktian ka jong blai ki bengi la ban syam na kasam ka baat nyau ka tu ka ne ki kintian na kasam ka baat fulai ban no yo anes kal nang ka bakhat san a khan rio ka tu ka ne ki kintian ki bong kum ne utrai ulong ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga ya no ngan sep tiang utrai ulong ka bor ka jing pen em jonga ya nu ngan khau en lau pa ya pom usyong dara ya le yanga ka do nuot janga kan om sep tiang la ka thma ka yang ya le yanga ha kan neru ngan ngau sngan nang ta ka sam apulai utrai ulong unong ap lang brat janga ngan om kudu upentia yanga he ki jaka flang bejerngam uyalam yanga ruot ki ki bajai jai Upin pai pat de ka mensiam janga uyalam yanga hakilenti ka hong na ka benta ka kerteng ke jangu shisha langa ya ru ya ka tham ka sungeu ka jingyam ngan om sep tiang ya ka basneo namar me darangkan me bat nga udieng du bat ushan du jang me ki pintengan yanga atayo anes khan rieu ka khat ka balai fulai ngalakran ni kini ki ai ru hapi wa pinyo ka jingsuk hanga hakata ka pathai pinyo ka jinjan nrai tulong slurfi nga ngala jab ya kata ka pathai ublai un kurhu ya ka bal pensanga kena ka puar ngine la lang choblai hak jing doai ko ko pa jongi yu bahap nang melong blai badap da ka jing e ba ka jing isen ai melong bakhuj try ki pa melong bakhuj hadu kata ka benang kalong ka khat ka jang me ka khandau kalong ka jing ka jat ka jame ngi long ki bre ki batngit ki bapop te try
ki bombe setiap ban khot di ke keteng ke bakhoi ke jame ndai Jisu be melawan sini ke pathai be melasya halod jong ka dieng phna mela penme la ka jong ka snam halod jong lom kalbari mela san mela tab kita ki jing bom khoi ki jing bom hap jing bom hok jing ibaro te try na ta kada nginut banwan khmat ka khat ke jame man khot ka pa di ka teng ke bakhoi ke jame me ia try ke ne ka por kum ki khun ki be e ki bela seus pa da ka dor ba ka snam ke jame ngiwan ha ne ka jaka kum ka district try ha ne ka balang try ban penlong i ne ka jing sang ka jing ro ka jing penon buram ka teng ke bakhoi ke jame ngi ai ngo try na mata ka ne ka sngi try ba mela penla kat ne try ki khun ki jong me ban ya lang ha ne ka yeng ke jame wala pedeng jong ki ni ki jing ki jing sistem ki jing dia ki bedan saudong jong i ngim don dikremen se tetra binginang yo ban ya lang kumne ban ya lum kumne ban ya khot ke pa ni ke teng ke bakhua ke jeme remem ji ino to try kita ki bawan ni ka khaman ke jeme me play kalan but kumne ota ke ne ka po try iwan ban ya ngu ban ya ro pendon rom ke teng ke bakhua jeme khublai sibon jisu ba mela sha pa dingi kum ki khun ke jeme ban ya lum lang ke ne ka po hoi wal ringi don tang ka we ke dong re ki atli ki dong try kim don ka ngi re ka ju ka bor ka ju ka jing Hublai ke jing ya lam ke jing kersan bor jeme ikinur assignment dan kan try jisu be ke ne ka por ngiwan kum ka district try ban ya wan penlong ke jesang bakar pang hakane ke balang ke jong me hangane hamalki try ngiwan banduai try na mata ka district jong me hibaro ko we na ko bentai ki dem pai yang ki beran ka district iwei pi we try ye kinong sharai jong ki balang ki ban ka district try ngidwai ki na benta bikin yo ka met ka bokoi ka bekia ka jeng mut jeng perkhat ka babet ka babiang bat bokum ju try ki balang ha ki district try bikinang ya syafrang ha ka jeng syakri bat pendon buram ni ka keteng ka bokoi ki jame na ko benta ki pa jong ka balang kinong sharai ki teman basan ki pastor try ki khot committee bala bikinang yo akamet ka bokoi ka bekia kinang yo isha try kata ka jing sat blai bikinang ya lam long pailang jome ki an bat ki lenti ki jame bikinang ya syafrang ka kam ka jame ka ne ka district ka jame try baka kam ka jame ka nya na ka we ka po sa ka we po la da kalong ha ka ban sakhi ka teng ka bokoi jame la ka long ban ya lab ka teng ka bokoi ka jame ki min se mo ka dor ki dang bon te try ka ne ka district dengi ki bom pat se mi tho yeme try I bikin tim ba me long blai da long ba ki kam ba pher jo ka district try ha ka jing ya lab ka tien ka jame ha ka jing le rong se ki yang jing ki para min se mo ka dor try I ba ka ne ka district ka jame try ka long ka district ka baladon hanu luom bakin long atra ka district ka banteng shan ka nan pharna ba ki wei pan ki ban ni iya ka ne ki ni iya ka buram blai ka jame try yo yingin ong khamat me ngilong tang ki brio te try ne to bat scam try la ka jong ka balang la ka jong ka district but kum ju try la ki jong ki nong yalam jong ka district try jisu bi ngiwan ha ka ne ka por try ya ka ban yero pendon buram ha ka ne ka balang ka jame try sikin tien try ngiwa dwan banduai try na ka benta usyakri jame balam me walam na ka jaka ka bchengai aingo ba meladan kat bat u te try ai bakai ke ibon kran hakan ka por kolong ta ka bor me pensum pensai mesleme adu mensiu me ai bakano kono ka ban ya senga hakan ka por kamdai ka sur ka jungu kamdai ka kentien ka jungu kadai ka kentien ka jong me ta khana bangi don hang ne ta in ya se ka bor me ngilong sisa ki bala pendak du mensim ngilong ki ba habangin me na kene ka yeng ka bakan ta jong ngilong ki bre ki bala pher ki bala penthamai la ki jong ki jing em ki jing perkhat ngi banginom long kita ki be syap tiang kum ka thim jong ka dise kolong balai ba pi syap tiang re jisu be hawa ngi syap tiang try kini ki jing pang ki dan hakne saudang ha ki jingi re yaram atra bangin long ki ba chlor ki jing atra bangin long try ki bala ban dab do min sim te try jisu be ke mangila pulen ka tien ka jame aba me madan rangkat bat ngi nginum syap tiang yanu yinuru re ngi syap tiang ka teng ka jame ngin syap tiang bo ya hakwai ka sin dam melawan pat try jisu bangin long ki bla se no te try jisu be ngin syap tiang ya kata te try hakata ke jingwan ke jame try yo ngilong ki ba la si no bat kan long ke jing jenjar ke jing khuslai bat ke jing lenyar ke bam
la sio ban ong ha ka jing em di rai bat ska ma try su a bingi pen thamai lo ka jong ka jing em kom kan de ka sam ko bet mangin pen thamai no el de mangin long si sa de ki break baya rengkat bat me bat kum ju an try ba ka bor ka jam me try kan sunran kan pen sungan kan ai boringi ha ka jing em jingi ke baman la ka singi bat ngin kelano an ki ai ki jing em ki ba julang men swa ning pen long ngin long ki break bet thamai bing la try ban ya rengkat ba me in pen subhai ka man ka khoi ka chame bat ka no ko bing le try ka long ya ka burom ka chame darangkat atrai ka jing sang ka jong me ka bangidan ha kan ni ka Jakarta rai no do bas dang do ka bakun no jong ka ha ka keteng jong Jesus Christ ngi pan kini barwa amen. Cho mendapat jawaban penkentang ya ki jing ai ngu ki jongi mana kerpa de teman besan pi mukim Yesobha ban penkentang ye gene ki jing ai ngu mana kerpa de ngi barok lang bangi sobha mani yeng lang Pajing ma pedeng ai ngu imi da ka bata jadi ka puar bagi la bendu kum ni ka ka ki yeng ka penkentang cumi bat mani imi pan sakri imi ban nyero bat ban burom ka keteng ku cumi ho gi do kum ni ye ka ban snap lu ka puar leng ba sakri cumi yo bal pembe ben simi ki benta ha ka ka puar sei ban dalam ka bal cum sakri lam lu musim ku cumi kerang bakintin dua kerja so di kapor, long dah kerja lam, bakai rengkat yang musim kau jumlah, yang kita di atas sebiji, ye kapan sakri milang baca kerja ai, oh kerja ai ini kilong kibar, kapan persiang, bakai kerku pemete kerja macam ni, sebiji lam ini, kat, kilong kerja ai kibar, istri bami bu kerja kerku, bah sakadu kebentak kebalang, keperenkam. Jadi kita sekian pun kam kederai kita bangkir hai kerhur ikti belaino asyik dicingai badai lap ini bagi lapan i ben asyik kam kecumi oh bedang i ya keban syakri ban penumburom ya ke keteng puat mi lantai sengi jeung cing baro kat ba bedang ibit bersa ini asla jadi bersih dalam dekat boy badang sa ya ikti ben bo kecumi so ba pedang cukup tepat Dabai kini berang pada ketemu Yesus, try no pelim tinggi. Amen. Ta mendapat nginyo ye kejing benar badon kam na astan sekretari jong kebalang. Program kebangsaan ini po, long minyo ya ka special number ni Mr. Nigel Sisim, but bangsa pa yakin ke jong blay long Reverend SF nong kenri. Kejasan kerpang khadu jong district minyo resibit pat hak po sabuji ke program kelong kami. Banlong chairman long teman besan DSPD, organist Miss Lahundo Songwang, nong yelam jingruai Mr. Salving Well Kharmujai. Polis tang badwai Mr. Morgan Nongbri, nginyo jemput tangjing aingu jemput na nginyo pak special number ni Mr. Mark A. Karbangar, but inong keren ilong teman basan island do. But kibanuan nak ni jesang sipet posau beji ilong para bangai jong ka jesang ying dong sate. Kebakan thup ya kadong pedeng sinong Nong Silyang China Peti Dhan Keti Lakshmi Nong Malki Road Lamik Parbangai ki basa halang kerding Nong Mesong Mau Kesyang Mau Pat Laim Khra Nong Remhil Pok Se Umpling Lum Ding Jeri Mau Tawar Jaya Mau Prem Pasio Hill Mau Lai Mauro Mau Lai Mau Tawar Nong Sedia Kiwai Pat Parbangai ni kiwai kidong kila ban pej ya kini kapor lembaga live YouTube streaming jong kebalang dan ni nak official YouTube jong kebalang. Hakani ka singi balang dunwan kita ka arfautorik iwei arhajar arfuai
Iban pulisang bat duai lo mesta Adalbert Marbanyang ninyo ikajing keden sermon ni subject bo nong keden njet hi ban keden long mesta Morgan Nongbri. Hak arflai terik pan si sajang ninyo ikajing sang duai nakam ta ikajing pun kre eksngiu turai ban pulisang bat duai lo mesta Hamar Bamut Kharkangor bat ibanyalam ikajing duai lo mesta Rajib S Nongbri. Hak arfsau terik pan kesngiu turai ban keren hak balang kejungi long mesta lead Japang bat ke special number pan in ai miss kamti sup pengro kejesang kan thai ba tu kesngi kinyo kejingseng grand subject bat subject ka ong kumni ngin eno yame ngan eno yame lemni kan pa yame bala pensyong nong rim no Joshua kal nong benkong ke khot ke basan bat ban keren yakni subject ilong Mrs Cordial Timai Mukim Jesang samlapat hak tu kesngi kinyo jesang IT kam ba inong ketu kan pam ilong itemen basan PR ringklem. Kini pa kalong kowe ka khobor ka pensutunan ingi kumka balang ka penkemen sibun ba khon samla jo ka balang ken pendon burom yu blay ya ka balang ba ya ka ying ka sem ni ka jongki. Bakta kalong ki Miss Aimi Mora Kongsti ikun jong imesta water lingdo but Mrs Newly Kongsti in pendap ya kejing kentiu kurim but usamla Hamar Babiang Kharbuli ukun jong ilit ti Kharmalki but Mrs Marilyn Kharbuli kibade ki kun jok balang hakasantrik ufep arhajar arfuai haknika jing haknika balang Kristian Malki jong pat kum ka balang jongin bu ekjing dwai nam ta kini ki long yem bro artli bo blain long rangkat kajing pengkrek jing pengkrum jong ki un kerkhui ki baro ki jing penbek ki jong ki baro kamta makum kini sri bangai ki nu jing pengwet ki jing penthut ki bubun jai to blain long rangkat kini ki jing pengkrek ki jong ki baro kini ki long jing penpana nam ta kini sri ba kini teo baro istio blis bon So hakane ka porpat inyo ia kajing rwai special number na Master Nigel CCM ia kerpadi mesang bahaban sim ia kene ka benta Hello, check. Hello, check. Hello. Kerteng jeng ruai kelong kumbang halong. Pertaying siyang basa ngalaji nakmatjong mga petray ya donut ban penhun ban be kijing kwa bray nakot kilat siya ngawan ban pai isem na yang
katrai Hasyadam jong itu keduk yang aku pa ngalong tang ukut sarong awya kumbang along siem yang atrai syambing awan manrat kijing huslai kumbang along donut lamong jingim jong aku try tu ben teman Hashem Yami Jing Kumen Jing Rin Yang Iwan Kumni Aingan Yo Ublay Bait Katkit Dang Yami Shisha Hanyay Mani Kumbang Along Kuslay kumbang along donut lamong jingim jong aku try tu ben temai dan jingim mi Panskat Shami po Kamet rulapin mo Ujing it kabam laong Kumbang along Shinyang atray Shaming awan manret Kijing kuslay kumbang along donut lamong jingim jong aku try tu ben temai Boleh nam tak keburu mo jung. Amen. Kublay sibune stani jel CCM lembat gi perlok jompi namar tu ga jirwai kaba sutanat tapi ai pedeng jungi Bleu kerku, bleu nirab na ai bor, ipi binala manaya isprang, manang ai, yegi jing syukri,
yêu blay lang ba cái chuyện hoài thì hai cái này có por nghìn poi nọ sẽ có benda ta các bạn yo sngeu i cái tin cái dòng blay lang ba usyakri jengu Reverend SF Nong Kanri ban pen kan mau ke distrik Lom Silong Mimi kalau bu i ke tim ba kan long subjek pedang ini kum ke distrik ke bang balai fi septing a pi kibarit ke jingai balai fi septing a pi kibarit ke jingai la pension narim no Matthäus pra arpeu nriu pra dan khot ke arpeu nriu thì mình ta xóa bên nhiều mình nhiều nhiều ya có khu bor nó tiền dùng lấy này Reverend SF Nong Kanri cho nghe nhà ruai cái chuyện ruai có bà Arspa Nriu Phu Pra Arspa nhiều Phu Nriu có bà Rim trai tuan ban kerku ini nó có bor cái chuyện ai ấy Kijingker khu kum ulabba hangi menta tu penslei. Te atrai menta ngi kerpat ulabba hangi tu ai. Ngidang ap atrai ngidang ap. Barok lang tu pentamai barok saud ligir kolem go chorus ka jingruai ka ba arspa nriu Phu Pra. To one bunker kuyangi nakabor kaching ai kijingker kukum ulapa hangi men tatu penslay te atrai men tangi kerpat ulapa Dang
Ka burom bat ka jinguk kalong yutrai. Ubalong ublay ujong abat ujongi. Hau bangi adam ya kaban syakri u. Leng ba jong kini kanok pai jong kini kesengi. Teman mesan Dr. Chairman Bailam bat berpeniat ya kini kejeseng kini kepor. Ki pastor jong ke distrik ki pemlak menyodon ki bedon ki wipat ki program jong ke distrik. Ki teman mesan jong ke balang ki balong ru kita memesan jong ke distrik ki balong ki nong syarai ki bait ki dekat ke komiti ke balang ki long ke pa ki long ke me ki kon samla bat ke balang hi barok ke wei lemat ki para banget ki bait ki badon ke ni ying ke bekentang bat ru halaki jong ki ying ki sem ki jong ki ngawan ra bat ai she ke jeng ai khub le pe Aga kerteng ke batiang bat ke badan bortam ke jong trai bat unong penim jongi uji sukres. Shiken tien haga baydai bat kini ke program ngamlak ban klem da ai kublai kerpang. Ki Reverend Dr. G.B. Pochnai balong ru pastor in charge jong ke balang bat haga juk kepor jong ke distrik. Ibalai bentalem ya kabanya sam ya ke kubon ya ke ketin ke jong ublai. Hakani ke nok pai jong kani ke sengi. Hakani ke jaseng distrik ke jong pi. Ke balong. Hakani ke balang jong pi. Hamal ki. Hakabidai bat ke jing sim mentah kum bala ong da itemam san chairman. Lakalong hapedeng jong pi kum ke distrik. Bat lakalong ru hapedeng jong pi kum ke balang. Da singam nalong syuk betemai. Nama ngalayok lat banwan. Hakipor ki baladap. Bat kabadang yai bat ya ke jingken mau ke jongah bangawan hang ni ke balang jong pi sesisin ling ba jong ke por. Kepenken mau yang ya ke wei na ki por ke bangalawan program. Ha ke bangadon pedeng ke jing pangsit ke bajur ba. Bat ngami nala ke jong ke jing tia banwan program. Balasa kiru dai wei ni kirang ba idkhot ke komiti balang. Ha bangala kublai yang pastor ke klut ba ke kti. Bat ngarang mundur bala dadai hakan ke sengi ke pementa. Nangit babarok ke nyeting kenong, nyeting corona. Para banget beit gidon ke dau ke bakrau ban aingu yublai. Habangi pai sekene ke jaseng distrik ke pementa. Jongene ke snem arajar arpuwe ke jongpe. Namar ke don ke jing kerpang ha ke jing penlong ya ka. Ngim ju kam yok koj ke bakum ke distrik. Bagini pelong ha ki balang barok. Hakajuk ke por, hakajuk ke sengi. Ada kini kalau kejing penbaik ke bekerpang, berkejing peniai ke bekerpang ke jung belai. Bapi, kum ke distrik piyo ya ke ban raki, ban pelong ya kejing syakri, hala kejong ke balang. Bat pila penbaik ru, ya kini ke tim ke bekoror ya ke bapila bu, bat ke baong ru, balai pi syapting, api ke berit ke jingat. Daga di kejing penbet jong pi kum ke distrik ngalas ngotu. Ya kejing angnut jong ke distrik kelong. Bangin yo lakumno ya kejuk ke kubor. Le lande ya ki kubor. Kibejan batka. Di namar kata ke kubor ke bangedon hakani ke por, hakani ke nok pai jong ke sengi. Adon nak lightly ki benta jong ke ketin ke jong ublai. Kepeningkong kalau nak gospel ke jong Matius kalau nong ke ba Praga dekot ke ba Arpun Rio. Ke ba Ar nak gospel ke jong Lukas kalau nong ke ba Kat Ar ke dekot ke ba Arpu Pra. Bat ke ba Lai nak gospel ke jong Matius kalau nong ke ba Kat Sau ke dekot ke ba Lai Puwe. Bat ngai boblai un kerku yengi lingba jong ke ni ke jing sisiana ke ketin ke jong u. Ta swa bangin la bat ngine slok bangin pa ke ketin ke jong blai. Tunginya pai syau ke jing duai tunginya duai. Ketin jong ma angin sngau bor jong kahangi. Kren atrai ngin saskor melong ublai. Atrai ngidon hakani ke kenta jong jing slok ku kenrat. Wat ino elo jong syakri wa mila penyeng bat ya wa mila walam ku pa. Nginget skam ku trai ba men kren dau ku kenrat. Hoi apa deng jong ilang barok bangin yo sngau. Ya ke jing sisya ke ketin ke jong ma.
Sim ko pa na margatai ka ni kapor ka bakodor. Ya iti lagi jong ki donut ki batli ki jongi. Hakikti bar ka jing penyat. Hak jing thang jong rungading jong mensim jong ba. Bangin yo sngowi ka bor jong ka ketien ka jong ba. Na ka bamela keren yagi. Hak kerteng ka jong ma Jesus Christ bo terangi duai. Amen. Teman-teman Chairman ku boleh syubun nam tak itu kijing penyitu ke jong pi. Hak bedai bar ka kam bar kijing trai ke jong aku musyakri berit jong belai. Dia syua bangin jam syaka kubur tang kendiat ngasukwa ban wan ra apding jong pi kum kijing tip lang. Hak nga trai menta kum mission director jong garani kor mission center jong ka KJP sinat sep nge. Hak po jong ka center ladon kum balai pot ligi sinong ki bangi deben trai. Mat ka sinat kalapan baik bagi jing trai ki long hapedeng jong ki weipat ki jaj ban riu. Ki bangi tip kum ki garu bat ki hajong. Ki don ru ki mendai bat ki Nepali. Hot ki badon hakite ki thain ki jonge. Ya mentangim patla ka ban trai lut namar kan ka mission center kedang sulash sedang sendang hakikat tu kan isnem. Ta kumbas nau saus nem haduk menta. Bat namar kata kadau ngidang trai tangkat tu kan itli ki sinong. Bat nginget scam Boblei ni alam yala kajong kekam. Tika bangadon dia keban kerpat ya pikum ke balang kalau pipin maulem. Hakajing duai. Nakam takani kekam ke bekrau kajong boblei. Kaktian kajong boblei ke bangakwak ban puli nganam puli lot ikitu ki lait li ki benta ki parabanget ki beid ban om syemi ka por. Ngan puli tangya ke tim ke jong pe. Ya ka balapen syong nong rem na ke gospel kajong Matias. Kalau nong ke bepra ke dekot ke ba art pun reu ke ba ongkum ni. Uti ulo ong ki. Balai ba pilong ki ba syapting. Pi ki ba red ke cingat. Onda kum tau laki ulas neng ya kala bat ya duriau ru. Di kala long ka ba jai Uti ulo ong haki balai ba pilong ki ba syapting. Pi ki ba red ke cingat. Blain kerkui ka ni ketin ka jong u. Omla ban len ko ki para banget ki ba ki ba don ka ni ke jaseng. Bangi barok ki balai lum hakani kapor ngidai kita ki banget balakot yang iru daga kerteng ki para banget hakaju kapor bangi phairu seki senran ki jong trai jong Jesus Christ hadien bakila pediang ke jingkot ke jong trai kiru kila long ki nongbut ki bajantam lani ngilak ban ongru bakiru kila long ki banget ki jong trai berkajingkeli ke jonga ke bangadon ya kaban perkat ban puson hakani kapor ke long balai bau terai jongi, habau keren jala ke jong kisenran sapang, kau wei ni subjek ki bakrau tam, berkata kelong sapang ke jingat. Balai bau dang don kam ban keli, lani balai bau dang don kam ban ya keren ya ke subjek ke bakrau. Bat balai ru baka distrik ke jong pi, kadang bu ya ke ni ke tim bangin ya keren, sapang ke ni ke jingat. Habangi barok ngilalong ki banget, habangi don para banget. Abang ilalong nakajuk kejingat ke bau terai jong Jesus Christ. Pada bang puson ni kini kejingkeli ngeperkat. Kei kejingyo kejong terai Jesus. Habau pecah lagi jong kisenran ki balong kum mangabat mapi. Bau nong yaki ni ki kentien ki bakrau. Banyak keren yaki ke subjek ke bakrau. Halor jong kejingat. Kadi ke bentana ke ketien ke jong belai. Nak bala pensyong nong rim, ya ke tim, bat ya ke kubor, ya ke bangadon ban keren. Kepen pai, ya ke jingkrau, ya ke subjek ke boblei ukwa. Ya ke bangin ya ngam jeliu, ban ya keren ya ka. Kam tami kita ki kentin ki bakordor, ki bau trai jisu wong. Balai pi syapting, pi ki berit ke jingat. Bat nakani ke tim, ngakwa ban bu, tang teliling kot. Ki kubor jong ketien ke jong belai ki bangan yaslok hakane ke janmit re ke subjek ke bangakwa ban wanra na ke tim ke bakrau ke bangadon ya ke ban bo pedeng jong pi bafin ya puson hakane ke por bara bafin dalet phairu selagi jong yeng kisam ke subjek ke bangakwa ban bo ika bangin yaslok kalong ki jingtho tarajur ya ke jingat ki jingtho tarajur ya ke jingat ke Bible ke yutu yang ini bag Jisu le keren ya ke senran jong u halor jong ki artli ke jing shisha
Kajing sisa ke bening kong kelong, haba udang don, haba kisenran kidang don haringkau, haba kidang yayat baru trai jisu kajingim, hakata kajing trai ministry ladangi puli, nalu kalanong kabasau, nalu karakot kabar pusau ter ngiui, baki senran kidan hakti kejat jong trai, bad hakata kapor, haba kidon baru trai ngiui baka mensim jongki kamdon kajing linga kajing pisah, kamdon kajing syapting. Henry kidap dah kejeng sengaus ngang ngilak ban ong bagi sengaus aidru bani syakriu belai bat kam tama bagi lesaki yaki kamba ki bau trai u belai jongi ulale haka penkia yaki ba song kusui haka penkia yaki ba pangbur haka penkia yaki ba matla yaki ba deko bat kumjuru wadadu yaki ba pang yap siliang kini kejeng yoi ki bakila yoi kum ki senran haka jingya lenti ke jongki yoi kumba kata ke jinget ke bakilanget jauh trai kala skamba i kumba kata ke jinget ke jong trai kala biang ba i kumba kata ke jinget ke bau trai kalong ke bau melaban penki syu ya ka bad habangi pai haka bakum kata ke jinglong yoi kumba ke jinget jongki ke krau kumba ke jinget jongki ke krau bat anda habala tunju ha bakum kata kapor lase ka jingat jongki ka krawat ka klan ba bat ka bahar ka botrai jisu yo ieki bahanda bakila dei ban eno ikaringkau bat ong ka tien ka jong blah bakila kiu da keling ban ya ha kata ka duriau da ka jingtmu ban ya na shiliang bat ha kata ka jingat lenti ka tien ka jong blah ka thu yang e bakila ikandu ya kata ke heryong bat kita ke jingat pelung ke belawan nak ke jingki palo jong kita ke jong ke duriau bat dai haka bakum kata ke por haka baki pai saudong jong ke jingim jongki kiwi ke jingdum sudah kiwi tangnya kium sudah bat dai haka bakum kata ke por utrai jisu yoi ya ke jingat jongki badai haka bakum kata ke kelebat habala tau ya ke jingat jongki trai jongi usyam baruang piki beret ke jingat katkum ke New Living Translation Bible kapuk kum ne kitian pareng koong why are you afraid you have so little faith habangi pai sikade ke jing sisang yoi botrai jisu yoi om baki dei ki bomngat kapaning kong yoi baki long ki blangat andrai ka baar ka bui ka long bakata ke jingat jongki kadang red kani ka pentikna na markata ya ka quality jong ka jingat jongki kani ka pentikna na markata botrai jisu kwa ban revive ya ka jingat jongki haka jingat lenti kum ki bangat para bangai ki bihi ngarangkan mau ya kawai ke jingjaman bangarang don hang the haka jaka pule hasarampur para bangai dang don haka jaka pule pisngau thu bangilong ba ki bla khot sikata ka kam bat ki bla pen kerpang sika kam lan de sika ministry ke jong trai bat ki babun hi nangi la siki pet kam tam ki de khot jong ka balang haba anda mangila pentip sika balang bat ba kelatip baki khun jong ka balang kelet pule sika ni ministry ke jong trai kila kham khen kerpang yaki bat kila kham yo iru lese ki bla kham nglaman oh bagi keren sapang ke jinget iku makini kila kham kerpang bat ngakwa ban yathu ikawai ke jingja haba nang don ka wai ni ke jinglai practical ke jonge ban mi nasarampur ban le chakata ka wai ke snong ka bangyong ka barakpur ngidon kamban ban ya ta ke ling bat haka ta kawai ka klip mat ka ta kawai ka ski ka bangin laj hada haka bangi de ban laj la kiu ka ta ka ling ka de kenjal ling kenda ka beret ka be song tang kumah riu ngot ai bat kum tang la de ban ya nang ni na silian sapa siliang bat kat bangi nang ya ka tepo jong ka ta ka ling ka wan ka jingdum ka tap kan san ni ka bangi la dana pedeng jong ka ta ka wa baraba ka ta ka jingdum kalawan tap ngim yu isuustang wan uslap bat ngi ka ta ka jingbe jong ka ta ka ler ka buan bat ka bla pen ki ya ka ta ka barki na kata kawa kelas tang ban kiu ka ling utanong nya ka ling wong ngi tong kloi ko tong atari ko tong atari ko emi isu ngilai bergut berngat amar bang yesong kam paji ru ngilai bergut berngat
namar ka jing dung bat ka jing tap ka batap hakata ka por badaya ka bakum kata ka por ka penken mau yang ya ka ni ka jingja ka ba ke senran ka layat lenti bat ngi pedeng jong kata ka jingki jong kata ka pedeng jong ka jingdum badeng idon hakata ka ling kenda habangi la kam nyala di ke bla khot bat ke bla khot chika kam ka jong trai hendra anda bangi don hake jing jongi habangi don hake jing hake tmir jong ka jing ap ka jongi ngidang syapting ki para banget ki bae bat ngi kilai kan mau hake jing duai bat ngi la phai shu bleng yong trai rap ini habangi don bangi la ban jam syashuliang kamat ka baning kong na ka di ka subject ki jing thau tarajur ka jingat ya ka jingat ki jing thau tarajur ya ka jingat na ka di ka subject kan bu tangar tali ka we ka jingat hakapor basuk basan badaba ki jong ka jingim kilong normal ka jingat hakapor basuk basan badaba ki jong ka jingim kilong normal kani kalong ka tarajur ka baning kong haba antau ya ka jingat jonga ba jong pi hakapor ka bangi haka suk kasan hakapor ka bangi don haka jingim ka bayat renti hakapor ka bangi pakai jong ka jingim kilong normal lada ipai sa ka jingdap yang jong ka jingim lada bangim don jing kerdu apaki ki dap ka jingim jongi langi don kam haka jingim ka baman la ka sngi para bangi pai sa ki bakum kita lada on thau ya ka jingat jonga ba jongpi i kum ba ka jingat jongi ka kraw bara ba ka jingem ka sukasan don jingyale don ki jinge haba ke baro ki suk don ki jinge ka bangi kendo lada on thau ya ka jingat ka jongi ka bakum ka takapor ini ba ka jingat jongi ka kraw bara bangi yo ban syakri belai hakata ka jing rukum syakri ka bayat renti haba don ki jing penduet charum sanang habangi don lem haking habangi rum ya lum lang ka wai ka lempong habangi yo ban syakri haba ke parabangi kidap hakata ka jing syakri habangi yo ba ke jing sang jongi ki klang habangi yo ba ke jing syakri belai jongi ki klang para bangi yo kini ki lada on thau ya ka jing jonga ba jongpi yen ong baka jingat jongi ka kraw ki para banget ki bait kapora ka bangi baki ki yat bet ki yat renti na ong ye phi bangi bangi mat bat bangi sngoru baka jingat jongi ka scam ka jingat jongi ka suk ka san yat renti dang kumbasisnam girang kena kesnam anda bakalawan kata lockdown namar ka jing pur ka jong coronavirus namar ka jing shapting jongi anda bangilamat kena ke jinge para bangai ke bi nyis ngotu pat ngi kali ka jing kali dan na pedang jongi ba pedang jong ka jing ting ni pai siki ke jong ka pertai bat ngat la dapi kwa ban kali ka jing kali ba syai kita ke por ke basuk saya kita ke por ke bakaman kumno ka jing sok kumno ka jing jongi ka bakum kata ka por bat ngat bala ri keling ong baka jing jongi ka sngo kum baka klan ndaki para bangai ke be ngakwa ban tu ye phe banamar la tenju ya ka jing ka jong aba jong phe kum bala tenju ikit senran ki jong trai on syam ya ka quality jong ka jing jong aba jong phe kum ki bangai abangi don ka kelas ka bening kong jong ka theology class kum ki khana theology hakata ka kelas ka bening kong kanong ikai jong e kalabu ikawai ka jingkli ka kum ne hakabangin le ikawai ka practical kong tungin dia khabrep ikay khmat baro bar kum tangi kum ki student ngila khabrep ikay khmat bar anda ba la khabrep ikay khmat ka kalienge kong do you believe there is God ka paskap ngijar kong hato pingat baudon ublay parang ta bangla skapjar talami shibun kajing perkat kajing pusan namar bahangis ngo hakata kapor bangidan ka classroom tuan shibun kajing boceng perkat para den bakala papet gi khmat jongi kala kali ngi bakaong
atau pingat bodon belai don na pedeng jongi ki bong hoj don na pedeng jongi ki ba I kumba ki artatin ban ya tu ya kata ke jingat ka ba ki kilangai don na pedeng jongki ki bala persang ban keren la se da kumni ba da kumtai ban jubab ya kata ke jingkeli bat ke jing shisha kalong namar bah ke jingat jongi ke yat ba garanti ngem yo I ya ka quality jong ke jingat ki jongi ka banta ka ba jong ke jingat sulak kalong mat ka ba ke jingat hakapor bang ya kendo ya ke jingat ke jing jenjar ke jingat hakapor ke bang ya kendo ya ke jingat bat ke jing jenjar kani kalong ka tarjur ka ba ki para bang ke ba ki kun ke jong blai hakabala thau ke jingat jong away pa away bat jong ka way pa ka way ka balanget yo try jisu bat kani ka tarjur ka bala thau ya ka jingem ka jong ujog nalangi pulin ru ka lanong ka baningkong ka khat ka bapra hadu ka bakhat way ngi ba ka don ka kenja dialog ka jinge kren hap deng jong sotan bat ublai haba ublai uyui yo job ka jinglong jingem wong ya kita kiktin wong melakmi tu neng yo syakri jong au jok nabam don kat mau hakane ka kendo ubriu ubajanai bat ubabet ubashapting yo blai bat ubakiar na ka basniu kata kalong ka jing yo I ka jong blai yo jok bat ha kata ka jing kran ula penpau ya kata hau syaitan bodong ka tin ka jong blai bau syaitan ula challenge ublai bat ula ong haba mikir saudong ya ke jingem ka jong ujub haba mikir saudong ya ke ba medon ya ke baudon haba melakar ku ya ke kam ki ke jong ki badaba ka spa ka pau ka jong ka la roi ha ka kendau kumnu ken me ong syapang jong ujub baudong long kumta kumnu ken on thau ya u bat uni syaitan ulong ula kedau ula ai lese ka kalalong ka jing peni ka jong syaitan ka bawong bala damilang weng no ya kakti jong ma wong tora no ya la kakti bat ta ya ki baro kat baudon ti un kentat persya ya me kata kadai ka jing yo I ka jong syaitan badai bantau yo ta banget jong ma ubala kam badu ubala sanya ma ubala mar ye ka jing kerku jong ma ubala mar ye ka jing ba jong ma tenju yo lan tau yo ya ka jinget jong da ka barak no ila ka ti persya lan na bat tok taru ya ki baro ka ki baudon ti un sakentat persya ya ma kata-kata kecing yo I kecing syaitan baraka baulo ongru yo blai ya ka baun le umta para banget ki bi na ka kecing ja jong kecing em kecing jup ngisyam bau blai lo thau ya kecing kecing jup da kecing bar kecing jenjar baraba ka umat ya kecing bar kecing jenjar tutup ya ka ne kecing shisha bakalong kecing thau kecing blai ya kecing jongaru bat jong pi de kumju nadu kala nong ka baningkong nadu ka khat ka bakhat ar tatar ngi baka baningkong ka boblai ula sya yo syaitan ban le kalong bala syem ya kita ki masih dap ki badang lur badi ki kada lakni no da kita ki sabia badi ki syakri ki bapait bakmi kita la penyap no da ka wait lam arlang serti kabahar ong gaktin ka jong blai baka ding ka jong blai kala bamdo kita ki lang brat ki jong jup batru ki syakri jong ki ba ri ke bapak ke basumar bat ke balayu bat kita ke khaldi ke lawan ya kaban keni ke ot ke jongju bat kala pen yapru ke sakri ke bapak ya kita ke ot ke jongju bat ke basau ngi bagi kun cenrang bat kentai kat ba ke deng ya bam jadi haying jong uhen men jongki ong malawan kata kala nari klau kabala syo iki saurong jong gaying bat kata kaying kalaham bat barok kilayap no tang kata simla I yo jup tang kata kita ke jinghe lani tang kata ke jing thau henre ka lenong kabar ka khat ka banyo ong maka tin ka jong blai kong bau blai ula syaban syo yo du to jao
Nado kislah kejat hado ka leng keruyang kle. Para bangai ke bi ngiu i. Balas syak yo ju ya ka bantau de ka tarjur. Jong ke jing ke jing jenjar ya ke jingat jong u. Haba ka jingem jong i ki para bangai bi. Larangi pai sa ke jing pang jing sitom ke bangi mat. Kalong ka wei na ke jinge ba ke jing jenjar ke bangi yat. Pada kini ke jing pang jing sitom ke ban ya ke jingem jong i. Is ngau teng teng ha ke jing yat lenti jong i. Ba teng teng i artatin wat ya ke jing don ke jong oblai. Is ngau ku oblai la eno yang i. Is ngau ku oblai u sempat yang i. Is ngau ku oblai u tem yang i. Kadon gawai ka kena samla jong gawai ka balang. Ka baju it baban syakri oblai. Ka baju rai ke jing rai koyar. Ka baju ket ikam jong ke seng kena jong ke seng samla. Bat kani ka kena kala de bani kendu i ke jingpang. Na kawai ke jingpang syakawai pat ke jingpang. Bat ke jingpang do kelong ke jingpang ke basyar kai ke bangal ladangan ya tu. Bat haba kani ka kena ka yok mat i ke jingpang. Bat ngarang syok banuan jengok yu yaki nang kini ke kendiat sengi kata ka kena. Bat haba ngayok bani kendu ya ka. Ngayok sengau ya ka wei ke jingong. Ya ka balaya tu na ying na sam. Ba kita ke jingpang ke bakalaban ya ke jingem jongka. Ke para bangai ke bai kene ka kena kong ngas go ku mau te blai jonga wa yang a ngas go ku mau blai ula sha ba kene ke jingpang kan sonsar kan le don bor ya ka mat jonga kat hadu bangam la ban le jing seng shu ngam la ban yat ban yeng lem ne ban le tre le kta ngi ha ka bakum kata ka por ba kata ka jinget jongka kala down ba henrai ngakwa ban ya thu ha bang yo e ka ban ya slok Berkemat ya ke jingkerku ke jong belai ke bau belai ha bau lasya ka bakan ya ya ke jingpang ke jing sitom kemat pada ke jing le ke bapela ke jong belai bat kadang yo ya ke ban yo mat ya ke jing krau jong ke jing i ke jong u bat ke jing pen khia ke jong u ke bau lo pen khia ka para bangai ke i daya ke ba ngimat ya ke jingpang ke jing sitom ngi jan so belai jong i Ia keren yo belai jongi, badai ha ke bakum katang yo i, bangi pai show de ke jingat, ngi dem kau siu ngi yam ke mat jong u. Kata ke de jing yat unti ke bah bangi yat, ngi yo mat ki para bangi jap deng jong ke jingpang jing sitom, balada entau i ke terjur jong ke jingat, yo i bababu na pedeng jong i wada pedeng bangi yat, i pai bad jingat ke jong i ke scam, lalu ngi yo ban pai. Lalu ke jingat jongi ke kam krau show belai jongi. Para bangai ke bai ke khun ke jong belai ke bishar. Iki katu kan ni ke jingja ling ba jo ke snem ke beladap. Hakan ke jingwan jong ke coronavirus. Ngiu i baki babu na pedeng jongi. Habang ya kendu ya ke jinge baro ke bangi de bani kendu. Hapdeng ke jing syapti ke bangi syong hala ke jongi hing kisam. Hapdeng ke jing syapti ke bangi dai banyak ban le cerum bat chaneng. Hapdeng jong ke bakum kata ke jing syapti ke balasan syar yang ni. Ke babu nanging yus ngau tang ke kentien kalong. Baduai syau blai syania ho blai u blai nya lam ni. Sai ken kita ke jing don jing am jongi ke bakum kata ke por. Sai ke jing nang jing start jongi ke bakum kata ke por. Sai ke jing dap jing biang jongi ke bakum kata ke por. Haba kini ke jinge ke wana ke jingem jongi. Haki dur ke baper ke bangi kendu. Pada ba ke jinge ke wana ke dur jong ke jing pang coronavirus. Ngi babaro ngi pai show play. Ngi babaro ngi pai show play. Wei ni ke dekat ke komiti balang uang hakini kisngi. Ong pastor yang akalolong ke jingkerku yang apa ke yin. Haba ki long normal, haba ka ya ke pertai ke belong normal, lain baju ki sngi ki snam ke belalek na, ongam judan por, ban puli ke tin ke jong boleh hala ke jong ke ying ke sam, ngam judan por, ban ya selok hala ke jong ke ying ke sam, ngam judan por, ya ke ban penlek ki seng, akar kom ke bangi dai ban let. Namar bangi sgo kumbaka bala sungai kelapiang, sgo bakata ke jinget jongi kelapiang. Andai orang kena kecing ya kendo jongi, ya kena kecingwan corona. Bat namar kata kecing syapting, ya kita kenyang ke balaban wana ke mat jongi. Isdang bantai keduan men step bat men mit. Hala ke jongi ying kesam. Bat
Blay welam yaki, but kis ngotu baki yo, yaka jinghem, kabatamai. Is ngotu ba yaka jinget jongki, lakersyahan. Is ngotu ba yaka jinget jongki, lanang penskam. Namar baki kendo yaka jinghe, bari ke jingpang. Jingsi tom ke balong kadur jong ke jinghe, bat jing jenjar. Para bangai ke bayi ke khun ke jong belai. Kuai ni ke jinghe, ke jing jenjar ke bangai kendo kalong, ke jing dok bat ke jing kerdo. Kaneru kalong kawai ni ke dak ke bawan ya ke balong siapa ke yeng ke sem ke jongi ngila ban perkat lese ngi badan hang ni ngisgo kumba lese ngimpat demahatan ya ke jingdok jingkerdu hakete ke jakat rei jonga hakane ke lockdown hakini ke lai li ke benai hap deng ke lockdown abang ngarung kawai ni ke long yeng jong kawai ke long kume ke ong pastor ngite hakini ke benai lockdown ngim yo kau syu namar bakang ki yo shinim dan batrewan namar ba ke syapting babun hang ni po is kasel ki bun kata ke jingpang corona namar ka bakum kata ke jing syapting ki om dan kau syu para pedeng juga ke jing kerdo ki ong bagi hap ya bam de ki panding ni hap ya bam de ki tu ki jing bam klau tang na ka menta bon penja ya kata ke jing tengan ke chongi para bangi bi jabangi ba habaka jing kerdu ka ban ya ke jingem jongi ni don bu na pedeng jongi habangi kendu ya ka bakum kan ke jinga ni jukeli jingkeli ya blai ni keli jingkeli ya ladi habangi pai sakal jinglong jingem jongi ka pamala kasngi habaki ta ke jingduk jong ke jingem ki ban habaka jing kerdu kawan ya ka balang shop yang e wei ka long keme ka kabah hakipor kiba mensua ke bit ke biang ba oh hak jing em ke jongka ke don ke yeng ke sem ke don ke kali ke don ke jing don kam jongka bat ka dairu ke wei ni ki para bangai lani ka long keme ka baju it ba ban la jeseng dan rai kumno hak jing kala jongka por kani ka long keme kelas dang ya ka ban mat ya ke jinge jongka jing em bat kata ke jinge ka long ka wan kensan ke jing duk ke jing kerdo hayeng kala dai bandi ke yeng ke sem kalau di bandi ya kicaka kiputa kalau di bandi wadi ke kali ke bakadon bat menta ke susong wai hakawai ni kisor ke badon hang ni hasulong bat kani haba kala kendu ya kini kicinge hapdeng ke jeng persang jongka ban ya trei ya ki kam sharum bat chaneng kumno ya ke ban yo biang pat ya ki jeng don kam kumno ban yo biang pat ya ke jeng rap na ke ban ta ke jengem ban ya lenti ban la kita ke jeng ban jo ke jeng dok bat jeng kerdo para bangai jap deng jo ke bakum kita ke syam bam syam la pelilat ya kan bat kum tha ka ong yang aku ke ski ke bangai kren kong pastor ngala ju dwai bon sin ngala sa jing ru ke jing dwai jong a show blai bat nga dwai bo blai unya rap lem yang na ke jing na ke jing duk bat ke jing kerdu ke belawan ban ke yeng ke sem jong a dan rai nga yu i pastor i kumba u blai shaskor shu iki jing duai jonga kata ka peni ya kata ka jinget jongka bakal hiar dan rai ngai ngu blai bangi yo ika ban slok ya ka pada kata ka jinget slok ngoong ya kang ong pechene kong bab deng ka jinget lenti ka ne gede ka jinget lam ka jong blai bapin mat ya kini ke airu lam dadon ka jing duk lam da pi mat ya ka jing kerdu penom sa jinget ka jing duai Lada pi dap pi poho ke jingem jong pi pen tiasgi pen pelut hake jong jing sngoba jong ke pertai Henry na marba pi ya lenti ya ke jingduk jingkerdo bau play ulai baru bapi pila mara ke jingem jong pi play kwa bantau ya ke jinget jong pi ngoong ya ka bat namar kata ki para bagai ki ke ni kalong ke jing sisa bat ko ong lesu play ukwa ikaban sneng yang nga ban nga kwa ban yato ba kani kalong ka jing sisa haka jingem jonga jongpi haba kini ki wan ka penlong yang i bangin pai show bulai badai hang tangi i balas latai biang label ya kata ka jinget ke jonga bat ka jongpi lanela pentemai biang ya ka jinget jonga jongpi ho bulai kita proverb kalau nong ka balai po ka dekat ka banyo bat ka bekendai ka bang jus ngo tenat ba ban puli ka ni ka jing duai jong agor duai ha ka ni kita proverb ka balato ha kalau nong ka balai po ka dekat ka nyo du kendai wong kum ni wong ablai wat ai yang ha
lemne ke jing kerdu lemne ke spa wong tu besah yang ada ke jing bam kat ban biang yang wong yok bangan skaudap bat bangan len yame bat bangan ong utrai ulong uai lani yok bangan duk bat bangan tu bat ban pendon kambeng ya ke kerteng ublei jonga Iwi kani ke jing duai ke bakrau ke jong ni agur ubas ngautu biang ya ke jing don ke jong ublei ke jing im jong us ngautu balada kata ke spak kadap yu lesi un sabuk ke jing keli mau try long way ke jing im jong badus ngautu ru balada umat ya ke jing duk bar ke jing jong ke jing im lesi ule ikino ki kam ke balase ke bakta ya ke jing bar ke jing shenya ke jong hau para bangai ke ke kon ke jong ublei nalor ke jing duk ke jing kerdu nalor jong ke jing pang jing shitom ki belong ke jing ke bangi mat ki belong ka tarjur ke boleh utau ya ke jing jonga ba jong pi dan rusa ke wei pat ke kata ke ong ke belong ke jing ki bangi mat ha ki hing ki sam ki jongi ki bawan om hak tangha ke dur jong ke jing pang jing shitom ki bawan om tangha ke dur jong ke jing duk jing kerdu andai ki bawan da ki wei pat ki belong ki eryong jong ke jing dan pedang jongi kum ki longyeng ki bangi mat ki bakum kita ki bawan hagador jong ke jing pat jing pra jo longyeng long sam hakaba ulok pat ka lok kim dan ke jing dai lem ne ki kme ki pa bar ki kon kim dan ke jing dai bar ki bakum kita ki wan haka jingem pat ngi mat ru ya ki bakum kita ke jing lenti jongi badan bon ki kun lan ke hing kristan ke balong kum kata badon ap deng jongi bangi mat kita isngau teng teng kumba ngin yap no isngau teng teng kumba ka jinga dai jongi bar bulai kan kut no namar bakita ki ki wan leng shop ke jingem ke jongi para bangai ngakan mau ya ka wai ka kemi ka baju kuslai na ka benta lau jong kun jongka bar ka juyam na ka benta jong kun namar bau ni kun ulangat hakita ke jingdi buat ulaim da kata ke jingem jong ke jingdi buat bat man habangai syam bat ngai kendu ita imai iju yam bat iju ong iju kot i janga kun tu kun jong nga te umlong shu wan se ya ke ban yarap wan se ya ke ban yaslok wan se ya ke ban ai ya ke jing kershan lem da ke benta jong wan ban pelong jing dua ying jong nga pra bangai ke bi ke ni ke kemi ke yam para bakamat ya kini ke gong imat deka pop ke jonga ke bangalale oblai sgo kumba kala ta ya kata ke jinget jongka rengya ngu oblai ba ka wei ni kisngi bakata ke jinget jongka ba ka pai shi ke jing duai ong ke tin ong ke jingja ka ba yatu ka kemi ba kata ke jingja ka bla ja ke ying ke sem jongka oblai transform thmai ke jingem jong utau kun bat ula kala ka bamot bat ula yo ya ke jingem ke batmai para bangai ke bai don bon ki long ying ki long sam ki ba phat ki ba pra ki ni ki long ki jinga ha ke bala thau ya ke tarjur jong ke jinga jong aba jong pi bat ka jingkeli yang aba de pi ke long ha bangi mat ya kini ha ke jinga mat ka long ying ki long sam jong ni ke jinga jong ki long ka ba kum no para bangai tung ini puson da ke ba keli ha to la thau ne em ken ya ka ke jinga jonga jong pi ka bible de ke ya thu ba haka lunong ka bakat sao jo gospel ka jong Matius ka de khot ka ba arpo pra haka to ka jingja ka ba ja ka pedeng jong Petros ba utrai Jesu bakat bau Jesu dang ya ha lor jong ka to ka duriau Petros sabau le i ya utrai Jesu bau ya ngakwa ba pin pet je ka ni ka jingja haka ni ka dur bat ka wei ni ka jingja ka bang i ba ka long ka ba krau haka jing hikai yang i bat kata ka long Bahwa Petros yu Jesu simlas nguhun tang ban susong hakata kaling bakata kaling kan yat lane ban sunya ya ka ki boita reuladon ya ka wei ke jingkwa ka jingim jongu berkata ke jingkwa wong kum ni ko trai la da dei mame hukum yang banwan syame halor kinikum wei banut kat ka jingnut ke jong Petros ngakwa bani tu Petros udai ubalangek jo Jesu bat kata ke jingat jong umhun tang ban sulong kumta
ukwa ya ka ban test lani ban le exercise ya ka jinget jongu ukwa ban her na kaling ban ya haga taga duriao bat ladadai balik manga bat mapi kini kisngi ngiyong balale bit ladangi her na kaling lase tanghang tahanan polok banong ban ya hang ni ko lase kata ka de jing le bit anrai nga kwa ban pan phai ya pi sakane ka jing hikai bau Petros ulalong ubala kloy ya ka ban her na kata kaling sya kata ka lani halor jong kita ke duriau baniat kani i ke jing la kloy jong ban exercise ke jinget jong ka bau langet how to try namar bau i bau try jong tu ya jang ta halor duriau ban ladang langet ya unu try ubang la sakhi bau la le ke kamba ula le ke kam jing pen kya balada udu try jong wong baladang ya ru lesingan ngam ke jinghem ke jonga berkatang yui ya kata ka bangi ongkar ke jinglong la kloy ke jong Petros ban her na kaling lani ban syak tenju ya ke jingai ka ba uladon para bangi yui ke ni ka wai ka ba har ka long ya ke jing kloy jong ban ya kata ka jing sngan jong ke jing suk el ne ke jing suk ka ba udon jong ke jinghem jinglong kristan jong hakata ka ba ulong hakaba udon bar ki para bangi lani bar kita ke parasan ran hakaba kum kata ka por ukloy ban iya kata ka jinglong ka bangila banong kadai ka comfort zone jongu kadai ka jaka ka jingem ka basuk bah badon ha kata ka ling namar bar ka bau perkat lese bakalala kala biang ya utang kata henrei nyu iya ka jingla kloy jongu ban ya kata ka comfort zone jongu jinglong kristan jongu ban her se ka jinge jong ke jing tenju ya ka jinge jong ke jingem jongu para bangai ke ku ke ketien ke jong bulai ke bau Petros uang ko try la dadai mame tu syak yang bangan wan syamel pensyai ke jing terang badai ke jing kwa jong ya ke ban exercise ke ke faith dan ke jing ke bau lengai ku try ke unong penem jong la daun kali yang badai pi ke badon hakani ke por hakani ke yeng ke kentang ke jong bulai kaba kumno ken ke jingat jonga bat jong pi ki para banget habangidang syong haka comfort zone jong ke jingem bat ke jinglong kristan ke bangidon ladangi don tang kumne kum ki para banget ngangat makane kalong kesuk pelat yangi ladangi don tang haki kenro haki sau kenro juga balang kata kalong kesuk pelat yangi ban ong yangi ban identify la de bangilong ki banget Henry don kam ya ban tes ke jingat jonga bat jong pi dan kamban tau de tarajor jong jingem ya ka jinget jonga bat jong pi balada alat tau ya ka jinget jonga bat jong pi akwa ban keli yang ngaba de pi ka quality jong jinget jong ikan long ka ba kumno bible ko nga ka city ka jong Paul sakip Filipi renong bading kong ka khot ka ba ar kundai Paul upan kan mau ya ki banget jong hap Filipi bat yang iru kum ju wong nabala ai hapi na ka bantau Chris Om tang ban ngat ho Henry ban syak sitomru na kabenta jong kabamot bakampat biang yang badia pi ban suyok tang ya ka certificate ka bangi long ki banget bangi lolong ki banget Henry ban pendon kam ya ka certificate ka bangi layo na ka bangi exercise ya ka haka jinglong jinghem jongi ka baman la ka sungi ngan pun ko dia ka kubor ka bangi na tu siapang ka wei ka jingjal se ka pila ban yo ru ban puli hakikat. Akawai ni kikot kabala penmi dekat distrik Yap. Jonga like set presbytery kabala tho siapang domdoi kardosau. Kerteng jonga ni kikot kalong ki kamba domdoi kardosau. Hakani ke jingja, hakawai ni ke jingja bala tho hakani kikot. Kabala ja hakata hakasnong hakabau ni domdoi udon. Habaka hakabala ong ba kata ka dorbar snong kabadon hakata ka por. Kila kabakila pelong hakasnong Yap. Lambat kita ke laingot ke rangba, kita ke kerteng jongki gelong, kerpet, tepri, bat ulang. Kini baro, ke persyak ke jinget kristan. Bat kata ke jing persyak jongki kala jur haduk kata-kata. Bat kat haduk bagi lebu, ya ke kenja challenge ke bangi ngilak ban ong. Ke kenja jing yoko bagi bagi ong yu domdoi ke ong kumne. Ladau tau belai jong me ulak ban pentelun yau mau. Ubadon hajan jongke yeng mani jongke kristan
ngi barok ngin yawan long Kristan no bat ngiru ngin nget yo tau blai jong me bat ngiru ngin nget yo tau blai jong me bat kata ka de ke jingkwa ka jong kata ka dorbar snong bat kita ke langut kirang ba bat kata ka kot kala ya thu bat ka ongkum ni ba anda ba kila pelong ya kata ka dorbar bat kila rai kila menjur ban lek kumta bat kila lech bat ha kata ka jaka ka don kata ka ying beni bat anda ha kata ka ying beni kila lech bat ki ong ba ha kata ka ying beni ki don de ki mau ba ki ba he mau ki ba he ba bat hapdeng ba ki don ha kata ka jaka dom doi lembat kita ki prabenget kila pelong ya ke jing duai bat anda ba kila pelong ya kata ka jing duai marikut ya kata ka jing duai laong ba kita ki mau ki badanang tanah lor kila sedang ban telun no bat hapdeng bala telun kita ki mau la kem ktien na ki rang ba ki ong ba medai ban pensange ya kita ki mau haswa ban poi ya kata ka pentor ke ba kena menumdon ke jing penjulor ya kita ki pentha ke ba bat hapdeng jong kata ka jing telun jong ki mau bat anda swaban poi dom doi ong hukum kita ki mau ong de ki kintien tu sange bat ka jingja ka pela ong ka ni ka jing thok ka pela thok hang ni mau tau mau ru ula sange hang ta para bangai ki be ki khun ki jong blai ngiu i ba ka jingat ka jong ba jong phi don kam ban exercise ngai ba ka tien ka jong blai try jong i Jesus Christ wong balai phi shap ting phi ki berit ka jingat ba try Jesus kwa ban yu i ya kata ka jingat jong ba jong phi ha ka jingem ka jong i ba ka jingat jong i ka long ka ba kum no ublain kerku nakam ta ka buram jong ho Ngangit angi baro ngi leo ye ka jing kerku long ba jong kane ka subject ba long ba jong kane ka jing kren jong i Reverend SF nong kanri tu na ya sifrang ha go bor ka jong blai pat skem ye la ka jong ka jing ai wat shifting komong try jing Jesus Christ senran pedeng eriong ka babe kertep dia ka perthai ngenom shifting namar bo ta bodon hangi nong kham kha ban ni jing ki badon hagane ka perthai kublai sibun pastor nam naga ta kane ko kubor ka babila ay peng jongi blai unang kerku ipi nang pisai bor ipi haka jing trei jong pi ka kam ka jong ya pi late na ki balang ka jongi district jongi ublai undon rangkat lembat pi lembat imisis jong pi by one rangkat lembat pi blai undon rangkat lembat pi nang ne shadow sigi yeng kesem bat shadow ka Jakarta ro kumju ikopor kalau biang bangin ya wai no yang ne gejing siang lang gejongi ngin penwai nda gejing ruai ke saus pa sau pulai dien melakut kene gejing ruai ngasau baban khotpat sasisin yai pastor SF nong kanri bain pelajingi dah kejingkerku penwai to ia lamingi ku kenrat kat bangi yang ya seperang hagelenti bat kelany kiba ngia kendulang ia le kedo bat mensim menta i la sibitsu kejing pensyoi jong ka perthai ki pendap dajing bompun para ar liquid cot na kejing ruai ka basau spa sao ulai Toya
ku mit syaki lomba Ibadon syashi liang wa Aingan bat kakti kacong mi haki ku try bapa Tunggu doai. Atrai tu dokar ku yangi kung bupai lang ujong ma. Habangin mi no nak ke ying ke bekentang ke jong ma. Lega ketin ke jing shisha ke jong ma king ku trai. Ka ba mela ai pedeng jongi. Kurkuru ki bangai ke jong ma ki badon hala ki jong ki rempai. Ki be syakri lang ling ba jong ke kelip mat. Ndap ru ki king ku trai ke jing shisha baro. Jong ke ketin ke jong ma. Pelait lang yangi ki nyatrai be it. Lega jing ai ke jong ma Yesus Kristus bo trai jongi. Kajing ej ke pemayan ke pela ke jong belai bukpa. Lam rubat da kajing selok ke patiang ke pensat bor ke jong mensim bekui. Wai begini ke lai ke jong kerku na wei belai. Long rangkat lambat ngi lambat ke bangai ke badan hala ke jong ke yeng kisam. Lambat ke bangai ke badan akan ke ri bar keleng satlak jong ke pertai. Na duk mentas duk ke sengi ke bom cukup. Amen.